ka jingting ke besyirkai kala saprang menta kemet hakalang saudong jongkori Israel. Hadin bakari Iran kala siat daki namding ke bala temu ban penjat ia ka plengdu jongkori Israel. Kini ke jing siat jongkori Iran kapala penmi ru ika sur sawa jong ki lingsuin badba kala penbor ru ika nong songsnong ban mare bat wat jakari namar ka jingpoi jong ki misail hapo jong ka tegri katkum ki khubor la ong ba la siat om duna ye ki nrutli e ki misail ke bla poi hapo jong ka plengdu jongkori Israel ka jing ye kan at ka bla nang jur susu haga jinglong jingman ka bla dab bandon lupa hapo jong ka tega than katay ke jing hirtma kala jia tang hadin ba ka Hezbollah kala Krisyan ye ka ru Iran kala siat de ki roket na Lebanon kabala nang penjur susu ye ka jingma kabala nang kham shirkha susu bat ka je kan at kabala nang kham he susu nang ne sakmat ha ka tan sa tay lamingi jongkori Israel kala don ka jing mi tedam ka shirkha ba na ka jing siat de ki misal kabala penjuloru hajan jong ka Haifa kani kala nang penpau ye ka jingma kabala nang jur susu ya ki jaga song jongkori paiba katkum ka je thu jong ka lat patag gubor ka time of Israel kini ke jing siat jongkori Iran na kini ke jing siat jongkori Iran keladan hadu kumba san nguri e ki sipai jongkori Israel kebla mensau but we he officer uba kam mensau jur bala penkit na marmar ye ki sapo jong ka hospital susu kori Iran kala siat ye ki jakabu sipai jongkori Amerika kibran hapo jong ka Saudi Arabia dag ba kala yo ban siat ru ye ka we ka lingsun ban pendap pnyang jongkori Amerika ka ba songdor hadu kumba $1 million but keladan hadu kumba arpo songuri e ki sipai jongkori Amerika kibla mensau nagari ke jinghertma jongkori Iran ka jing siat ka markeliang ka long ka jur bha hapreng jongkori Amerika ka Israel bat ka Iran ka Amerika ba ka Israel menta kila sedang sai ka jinghertma ka na rengkau bat bu thongru ban yo ban siat ye ke jakabu namding bat ye ke jakasna nuclear jongkori Iran kibran hapo jongki thliu ki bejeliu kumba ka long menta ka thma hapo jong ka West Asia kan sanang kraw susu nang ne sakmat tong ndangi ab ik wepat ki khubor ki banangwan khubesbon tat hadu ikendu ha ka wepat ka video